ubat kurbelang umi bha hakper ha penthor pomdon umi ru ha pelauying ya kini kiken bat kurbelang ngila ban bam bat ngila ru ban syat lang kumba syat ya kuwe kijur ha kini kibat kurbelang kidon sibun ya ka vitamin C ka vitamin A ka vitamin B nriu ka potassium bat ka magnesium kini kiken bat ki penmi sibun ki fibers ki bayarap ban penduna ya ki jingpang ka jingpang kolong senam heart disease ka jingpang sini diabetes ka jingpang set kepo lane constipation kidon sibun haki ya ki antioksidan ki bayarap ban yelek persya ya sibun ki cat jingpang ha kemet ubriu na ka jingdon jong kini kiken bat ya ka vitamin A kane kan yarap ban penklan ya ka jingtrekam jong ka immune system ka potassium ru ka badon ha une u ken bat ka yarap ban penduna ya ka blood pressure kane ka potassium ka yarap ru ya uklong senam ya ki thet bat ki doksa bakin trekam bha da ka babam ya ki jingbam ki babun ka potassium ka yarap ban penbiang ya ka blood pressure bat ka yadaru na ka jingpang stroke ka yarap ru ban penbiang ya ka sodium ka penkiu ya ka BP na ka jing don sibun jong ka potassium ha kini kiken bat kurbelang ka yarap ban penbiang ya ka sodium bat ka potassium ha kamet jong ubreu bat ka yarap ru ban penbiang ya ka BP kamut ba kan penkiu lane kan penhiar lane ba kan penduna hendrekan balance ya ka BP ha kibreu na ka jing don jong kane ka vitamin B nreu lane B6 ka yarap sibun ya ka kot ka khia jong uklong senam bat na gamta ka jabing ka jing shit bat ka jing khlut ka kijit no ya ka vitamin C namar kata haba phishet ya ki kenja jhur omdei ban shat slam lane omdei ban phon than namar ka du no ya ka vitamin C ka badon haki kum ya kini kisla jong ne bat kurbelang habangi shat ngidemen shat tang malumala khnang ba ka vitamin C ka badon haki kan du no bat omdei ru ban shat sibun ka shat ya ka tangkat ban biang bat une ukan bat lada piur bat mensau ne kumot da katari sop da une ukan bat kan benjam kloy ya ka caka bamong tangkat ne khobli sibun ngangich kham pakalalong ka jingmentoy namata jongphi ki bapet ya kene ka video